Ki Pulit ke Nongson Police Station, sa shisien ki la Khot Hajir u Khot ke KSU. Halor ke jing keno ba udon kti ha ke jing Talasi ki bar Jylla ha West KHASI Hills District. U Khot ke KSU u belasha Khot Hajir latip kum u blaster lan karbani u babat kum u office secretary ka KSU West KHASI Hills District Unit. Hakani ke jinglet Hajir jong u lasen ran di Nongialam jong ke KSU West KHASI Hills District Unit. Ringkat ki Nongialam naki circle bat ki unit berper. Kat kum ke jingit hu jong uniu Khot ki Pulit ki la Khot Hajir u kat kum ke video ke bala kedau ya ke kerteng ke jong u. Henry ulaong ba shim la don Bynta bad don jingtip AA halor kani ke Bynta. Mlek pankan raya ki Khot kisla Henry dak keli ki ong ba base kat kum social media. Ada base kat kum social media kumno ki iu Khot bumdan tu pus hapo ke spot. Te kumta mentar kumju ini wi samla la Khot Hajir halor ka jing yasim Bynta ka jing i ha ka jing net khandra mender kat kum ka jing ong ka police department handai kat kum ka jing tip jungi ki Nongialam jung seng ba ini samla i imsem la let ban khandra Khot khandra sla ka sngi Ki Dr. Hameglaya ki